ko Jisu beid ngidon hakamat ka burom jome melong ublay jongi melong ublay be im melong ublay balamipat ne ki bayap bansen shar ya ki be im pat ki bayap melong uju Jisu balapen khoi pin khia ya ki baphangi bashitam medon bor halor ki jimpang ki jing shitam bara Meron ka bor ha lor ubam manuk sui dukre. Terud ka smeshwar ka tharo jinx new jinx me jimpang jingshitam. Kamta me ha lor jong une coronavirus. Ko Jisu shimdi pura ya baro ki konja me ki badon ha padengi jimpang ki jingshitam. Kamta me ki konja me halia ki badon hatmir ki jingting jongki namar ka kubar basnosi ka wanshangi ba kadon ka jimpang corona bala test positive menang yaisen sharia baro menang kerku kerdo menang pensole menang pen kantang ya baro minda ya baro ki brule se ki leisha ki hospital hagini gisngi ai ka bor jo me ka nang sen shar ya baro ai ka bor jo me ka nang yalam lindi ya ki baro menang pen kuid ya ki baro daga snamba kardor ka jo me ko Jisu ngi mane yame ngi aro yame menang kerku kardo ya ki doctor ya ki nurse ya ki medical officers baro ki badang traikam hagini gisngi ban test banang penshisha ya ki baro knamba kalong ka baseiso haga jingim jungi kotrai kerku kardo ya baro ki buriyo ki badan haga jingting ai bakin yo jing tengen ki jing sngain ki jing yada ka jome haga gertan jome kerku ya ki baro ko Jisu da ka bor jome uble badan bor baro en kerku yapi upa badu kun badu mensiam bakoit amen.